Ngi pynrem. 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 Ito kan ïeng. Ito kan ïeng. Im slem. Im slem. Im slem. Ito kan ïeng. Ito kan ïeng. Ito kan ïeng. Ngi pynrem. Ngi pynrem. Ngi pynrem. Ngi pynrem. Kito kine ki dkhot jong ka seng HITO Umiam area hapoh ka jingïalam jong u General Secretary u samla Gary Lyndem, kiba la tur sha ka ïing jong u MLA ka Umroi u Bah Damanbait Lamare. Bad ka jingtied tin ka long ban kyrsiew thiah ïa u, ban pynsngew ïa u, ban pynkyndiat ïa u ba u dei ban kren halor ka reservation policy. Pynrem. Ngi pynrem. Ngi pynrem. Ito kan ïeng. Ito kan ïeng. Ngi pynrem. Ngi pynrem. Ito kan ïeng. Ito kan ïeng. Im slem. Im slem. Im slem. Im slem. Wan hangne na ka liang ka seng HITO. Namar ka jingsat mynsiem jong ngi ba ngin ïohi ïa i Bah Ardent ba la shah thngan shah jingit na ka ri jaitbynriew jong ngi. La san sngi mynta. Bad ngi wan hangne ha ïing jong u Damanbait Lamare, u MLA jong ngi jong ka Umroi constituency. Bad ka jingwan jong ngi hangne ka dei namar ngi la leh phone lypa ïa u. La lai sien la saw sien. Ka jingphone nyngkong u ong ba dang bun kam, and kaba ar u ong ba u dang don shabar. Bad ha kaba lai ngi phone ngi ïoh ka jingtip ba u don sha Delhi. Te ngi wan hangne ba ngim dei ban pynrem ïa phi, u MLA jong ngi. Ngi wan hangne ban kyntu ïa phi ba phin raise ka voice shaphang kata ka jingdawa jong ngi, kata ka reservation policy. Te lada ka jingleh jong phi, lada ka jingraise jong phi ka voice kan pynlam, kan pyntylli ïa ka ri ba jaitbynriew jong ngi. Bad namar ki khynnah samla jong ngi kiba pule bad kumta hi. Te nga kwah ba baroh hi ki MLA, baroh ki laiphew hi ki MLA ba kin ïeng lang namar kane ka jingïadawa jong ngi shaphang kane ka reservation policy.